Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpo Ribhoi district ka IGKI ringkat ke stipend ban pentibit dilade ha ka kam plumber, welder, mason, dressmaking bat QA ban register pun ha gine ki number kendai lai pralai not sau pra kendai san kendai lane pra iwe kendai pra sau kendai ar sau wat lagi bor sarkar Ribhoi district kilayo ye kejing tip halor kejing ye kendu jinge jong gipan ba ka them Ribhoi hadin kejing ter jong lobba ha ka step rangap jong ka arpo tarik unai tung ar cara arpo honreu leng ba ki nong trei na gitnat sarkar ba per bat kumju nak office jong ki video henry kane kam syampat la ai jing hon ye ki nong ilam jong ka seng HYC namar kam syampat la pau ki dak kishin ba sarkar kalairap kamtam ye kila not ki badon kam kerki ye ki jing irap ki bala du ye lagi jong ki yeng ki sem ki jing don jing em bat ki jing ri jing dub kabala padlong ye ki nong ilam keseng ban lek ye kendu ye ki bor penia district Ribhoi rangkat ke jing tho ban pen sngo sya sarkar lengbau additional deputy commissioner ke district UN Hajong baki jing irap ki bekerki sya gilanot kalong badon kam ban lek no mardor ye ke kenhun jeng nong ilam keseng la ilam do ba Tony Shela ubriu assistant publicity secretary keseng sengkemi nang tau ba RC thank you ubriu sports secretary keseng kemi lembat ki we ki dekhot jong keseng Habai jingkran nagaliang uba Tony Shela ula kentu ya ki bor punya district ban simkhia bari ban penkolo ye ki jingirap segilanon ki bala syakta ha ki jing chalang shop jong ki bor gamariang bat ka jing du no jong ki jing thung jing tap jong ki pajba khamtam ki pajba ki basa ha jarasi nongpo langkdaj ling bat ter siru ki thain khat pramer ki bala syakta bun ha ga ne ki jing ter jong ulabba ha ga jing syangi kwa bani kendu ya u deputy commissioner jong ka Ribhoi district matagasngi teh ndai nomor ba kadang yat kene ka jingsim interview nam takini ki candidate DSC tengim yo alat ban ya kendu ya EDC tengi layo kalat ban ya kendu pat ya i MCS additional deputy commissioner i sar N Hajong halor ki isu kumbangila sakhi hakini ki sngi ke baladap wat tang menin ro ba ki jing slei ki jing dap hakilenti ki sengkin ki surok yai kali ki surok he nang ta ki ying breu ki petrol pump bat kumju ki lenti ya kijat lane ki footpath shilanter gane ka surok ba national highway 6 tena kalyang jagi kum ka seng hadin bangila yo ban yo i gum tur ngila yo ban sakhi hidala de ro ba ha ka por ngila yo ro ban yo i ba lingba ka jing ka statement ko ba ki nong song snong ki ai lingba ki lat pathai ko por te ngidap ka jing so sunei ba ka jing sokhya ro ka por namar ngila ban katkum ka jing lap ka jongi hi barabor ka dei ba kajing tray torti jong ka company nomor teng ki don ki jaka ka ba kini ki nala ki khamret khamtam le ka jaka ka ba long them ka jaka ka baju lang hi mat lau snem ka ki nala ki kiret ba mat ha ka ju ka por ki jabo jaban lane ki nyut ki khdo ki ba hap let's say kim ju don kata kajing perkhoit ke ba man la ka por khamtam ha kini ki por slap te la pelong ye ki kum kini ki jaka ngila dimension ha kani ka dorkas ka jangi ka jaka dang men ta shis inventa kini ki sngi kum ka snong ba hangte po jarasi hanong po ta ne ling kedai bat ter sidu jorbat kini ki jaka ki ba manos nem jumat ba ya kani ka jing sli te kum ta na kaliang jangi lingba kini ki jing tho ngila karpat ba lingba ka bo district mo lingba ka district administration kan batha ya kan hai ba kinsim khia ban sna ba kinsim khia ban pan bha khamtam ya kini kinala kumo ong mene ba hagi jaka ki ba khamlong them ka surok ka kham them hakom kitur kidon kinala ki ba kini kinala ki baret ka size ba ka jingjelu ka baret te ka kapolong ya kan ka umba umsan ba ha ka porslap ba kan lang lane kan tam sabar jong tu nala ba ha ka ju ka por kidon kini ki khndo ki siap ki mauria ki ba teng na kaliang juga company ru ki ju pelang hakum kitu ki jaka tingi dawa badai ban weng mardor tingi dawa ro badai ban snabhai kini kinala khamtam ba kini kinala haba kisna kimdai ban kta ya ki yeng breu kidai ban kta ya ki dukan bat kumju ro ilasi ya ki bat ya ki lenti ya ki jat jong ki nongsong snong silenter hakini ki snong ki badan harut jong kan ka surok ba national highway 6 bat ha ka ju ka por nilabu ka jingtho ha ka bedai bat ba ka company
Bakadei ban seu ya ka bailut san ka compensation na ka banta kini ki paiba nong sung ki bala sakta namar ki don ki om ki bala rong seduk ki yeng ki bala penduk nong ka bakrau ki nadu ki jingdon ki jing em ka yeng ka sam ka jongki mat kup juru ki dukan ki bala sakta hadu kata kata ki te nakaliang jongi ku kaseng gilabu kan ka jikta wala dang ngim sep lai alat ban keren batu DC Henry ka basnat kalong ba nakaliang jong ini sa additional en hajong ru ila ayengi ka isuran ba in yakran in pensengau yakini kimat jong kaseng bat deputy commissioner jong ka Riboy district ba bat ila airo hagi ya kasuran ba kin sadon da ka kenja komiti ka ban sna ka ban thau ka ban yakran ban yatai bat kisnong ki thau bat kiwe pat nakamta kane ka issue tingi kerman ling ba kan ka jing ai kajingwan ka jongi ling ba ka jingbo jongi kini ki dorkas ka district administration kan sngap nang ba ki ba kenemat ki jing man laus nem ko majumat man laus nem hakipor ba slap hakum kini ki por